pamlut ngam la menta hakadita jingkit kajong nga uba usya uya ban pelat paryangan haba uble yukunung benut banta kani ban shem pamlut ngam la
Ke buram bat ke jing aigo yo blay na ke benta juga di ke por ke bekodor ke bengala banyak sam ke ketien ke jong blay shapi ki khon ke jong blay ki bala sius pa ke jong trai bat baro ki bala ban yo sngo ban ka airu ke jing sngo na ke benta jong pi we ki bala subscribe shakni ke channel bat ki ba sha score man la ke por ban yo sngo ke ketien ke jong blay bat mat rui ke jing ke khu par kini kalong ke jing angnot ke jingi ba finyai yo ke jing ku man la ke por lingba ke channel ban lingba ke jing em ke jingi but hagri ke por ke ba menta ga ngit scam utraun ke ku pi sai sien kat ba firang shashkor ke tien ke jong blay ka ku bor ke ba blay bo ha ke donot ke jinga ba ni sama pedeng jong pi kalong ke jing man ba ha pedeng ke nam sneo ke jing man ba ha pedeng ke nam sneo Barangit scam utrai unkur kui ngikat bangidang pusan ia kini ketien ke jong blay. Haga baning kong ngakwa un pen ken mau pi ublay ubangi syakri ulong ublay ubaha ubadap da ke jing baha sudah. Kamdan ke basniu ha ublay baro ke baha ke don ha ublay ke basniu ke wan syaitan henry ke baha baro ke wan ublay. Ketien ke jong blay ke ong ublay ulong badap da ke jing baha. Den tak da bangi syakri ublay ke jing baha kan yai to lem sange ha ke jing em ke jongi compare wala rengi ya lenti leng ba ke jing e bat ke jing le bat ke nem sneo bat ke jing tenju bebon jat henry ke jing kerku bat ke jing baha no ublay kanam sange pan to ha ke jing em ke jongi. Den tak da ngasko scam bakat ba firang shashkor ke ketien ke jong blay ro fin mat ya ke jing baha ke jong blay ha ke jing em ke jong ha ke jing em ke jong pi klem sange haman laga singi ha ke jing em ke jong pi ha baro shilenter ke jing em ke jong pi bakat banganang pusan ye gani ke khubor ublay pun ken mawe ngashpang ubreu jong blay ubakerteng Isak ude ubreu jong blay ukhon jong Abraham ubashakri ublay ubaem berketien ke jong blay kong ha ke jing yai lenti ke jong Isak ulay kendo ye ken nam sneo barangit scam lang ba gani ke jing etho ngin yo ye ke jing pen paw lang ba umen sim khoi ha ke bangin yo ye ke jing hikai ba mangiru kumno ngin nang ban pediang ye ke jing ha ke jong blay ha pedeng jong ke nam sneo lani ha pedeng jong ke jing e bat ke jing tenju ha ke jing em dinginya pai di pon ke kitab u Genesis kal nong ga arpun rio ke khot ke bening kong ha ke ni kal nong pinyu i ke jing etho shapang ke jing shem ke jong Isak larafin puli ke khot ke bening kong ke Bible kong bat kala don ke nem sneo ha ke ri nalor ke nem sneo ke bala don menshua ha ke sngi jong Abraham baru Isak ula let show Abimelech usiem ki Philistia shagerar ketien ke jong blay ke ong ba kala wan ke nem sneo pada shwa jong ke ni ke nem sneo kala wan shwa ke nem sneo ha ke por ukpa jong Isak u Abraham bat kani ke nem sneo kala wan biang sah ke por jong u Isak bat ketien ke jong blay ke ong ba u Isak ula let banyak kendo yau Abimelech usiem ki Philistia berketien ke jong blay ke ong bautrai ulami pau hau Isak baru la ong ni ke kentien shongsa haga dagari ya ga bangan ong hame walaj hiar shakari Egypt ublay la ong ni kentien walaj hiar shakari Egypt shongsa hakari kabanga la ong hame hang ni i ba ublay wan man kren hau Isak kata galong ba un shongsa ha kata gari ba umdei ya gaban kinria na kata jaka wat ha pedeng jong ka nam sneo
Tika khubor ke banding kong ke bangidon kam ban yo ke mat ke banding kong ke bangidon kam ban yo ban snothu kumno bangin mat ke jingman bha hapdeng ke nam sneu ke dei bangidei ban nang ban shashkor ke sur ke jong blai idei ban nang ban shashkor ye ke sur ke jong utrai namar bon sien hapdeng jong ke nam sneu ki sur ki bon jat ki juwan ki skor ke jongi Kisur ki babon jat ki juwan ha ki skor ke jengi den ta ga daw u setan ru ju phasiao ha ki babon rukom ha ka skor ba ga jingmot ju perkhat ke jengi ha ka bangi klet no ya ka ban sha skor ya sur ke jong blai kani kala jaya kupa jong Isak u Abraham ulai kendo ya ka nam sneu kumne hi bar ka tien ke jong blai ka ong ulai hiar shakari Egypt klem ka jing sha ya lam nau blai ban le hiar shari Egypt u Abraham ulai shari Egypt Bajayu hari Egypt ulawan lam ya kawai kan nong tray kan ke syakri ke bekerteng ke Hagar Haga jing lenti jong Abraham ke Hagar kelalong penban ke jing haga yeng kesem kelawan ra ya ke jing klumar ke yeng kesem namar jong ke Hagar namar ke Hagar kamdei ke breu ke betep bat ke syakri u blei em nadu ke bestang ke dei ke nong Egypt Tadai nak kita daw kalawan ra ke jinge ublei ubai ya ke balashai uhap ya ke ban yalam lenti yangi menta khnang ya ke bangin dona ke lenti bangin poi sya ke ta ke jingker ku ke ba ublei ula tingkai ula pun krek kerpang la ke benta jongi aku afin tip ke ke we ublei ubala ban i ke balashai ke jingu ke long thik kum bagal kum ke balale i tip tang ya ke balale bon sien wat ya ke balale rungi klan Ublei bangi syakri ulang ublei bayi ya ke bekut naga besdang dena ke daw naga benta ke tai ke bekut ka don kam ya ke jinyai lenti ke ban poi sya ke ta ke thong but naga benta ban poi sya ke ta ke thong ni don kam ban skor ya ke jinya lam lenti ke direction ke ban na ublei umen sim jong ublei ha ke jingem ke jungi dena ke daw ni ke singi ke benta na kwa ya ke pin ken mau la fi kwa ya ke jingman bha ha ke jingem wada preng jong ke nam sneu ani wada preng ke jong ke jinge ke banding kong shashkor nang ban shashkor ke sur ke jong blai wanam sngap ya ke jing perkhat le jong nama ke jing perkhat ke jingi kala ban bakla ketin ke jong blai ong don ke lenti ke ba imad dei hau brio ndai ke bakut kalong ke jing jot bat shusho ke proverb ke long ke balai ke khat ke besan ke ketin ke jong blai ke ong bangin shania hau tra dala ke donot baro bat nginum shania hala ke jong ke jing shempang ngin ngej hau try dala ke donut baro banginum shania hala ke jong ke jing shempang balai baga tin ke jong blai ke ong ide ban ngej hau try daga donut baro banginum shania hala ke jong ke jing shempang nama ke jing start breu kamla ban biang ke jing shempang ke jong breu kamla ban biang nama ru breu bon sien ubisha da ke ke ba yo ya ke ba menta henre umla ban yo ya ke ban sawan tedena ke daw ke jing start breu ke kutno namar umla ban yo kham jingai ban ya ke ba menta ban ya ke balong menta ya dena ke daw ni ke singi menta ngej scam ba ka we na ke jingi kai ke firan kam ban da bo jingmot ba kata ke long hapdeng jong ke jing nang ban yo snow ya ke sur ke jong try ke ba try ong ke download ke jong pi ke bible ke ong ba ki lang brot ki so thu ya ke sur jong nong ablang brot ngej scam ba ublei udang kren ha ke jing ke jingi na maru blei ulong ujo menen mentas ki bom jukut la ublei ukraine ki breu ke jong ha ke bible gudang la ban kren yang aba dia piru ngai scam da ka pat ka jing hi kai fila ban yo hakumno ha ka bakumno ngin la ban so thu e ka sur ka jong blai henre ga dig si menta ko afinte bakat no ka long ba don kam bangin yo e ka direction no blai ka jing lam lanti no blai ba da shisha u Isak ula pen ko ngo sha ka tien ka jong blai ha ka ba shib la bot ya ka e ba pa la le na maru pa ha ka jing long breu wala da ulong ru crowd jong ka jing ka don ka jing duna ha u jadi na tak dawa ka jing ka jonga ba jong piru aingo yo blai na ga ba ki ru crowd jong ka jing bat ki nong yalam ki ba khmat enre ki breu ki dei tang ki breu omdan weru breu ba jana ya ki ka perthai dei tak dawa ka tien ka jong blai ki kai ngi begin pet bagi khmi ki khmat show Jesus Christ nong pelong bo nong pel jana ya ka jing na ma dei tang Jesus Christ u ba jana ya Isak wala da udon yo kupa jong u ba kraw ha ga jing enre ha ga ga benta umla ban bot yo kupa u hab ya ga ban sngap ya ka jing lam ga jong sim na maru blai ulong u ba janai bat kam don ga jing bakla ha u bat ka tien ga jong blai ka ye thu ba u
Isak hakata ga jaka ulaman bha Isak hakata ga jaka uladon barkaktian ga jomblay ka ong ula syong sa ha gerar barka Bible ka ong ba ula trey gada ga kam gada ga jaka barkaktian ga jomblay ka ong ba Isak ulaman bha Isak ulaman bha Bagaktian ke jomblay ka ong hagad khot ke bakat ar ka ong kumne baru Isak ula bet hagad aga kindo bulayo kin show ya gata ke snam ya ga bashis pasha baru try ula kirkhui baru tau bre ula man bha baru nang kam kraw baru nang roy edru ha do banda jalong uba kraw Ke Bible ka ong bau Isak ula bet hapdeng jong kata gandam snil ula bet yau sebai hagata geri bar ke Bible ka ong ba ula man bha ula man roy kaktian ka jong blay ka ong ba ula yo ia gaban od shispasha hagata geri Hapdeng jong gandam snil hatu filapan muddori ga jingkir ku ga jong blay na ka bentau Isak kalong ga ege ba pala aba baro ki breu ki bar kadap karyang ga jongki klas snilut namar ga nam snil penbanu Isak marway uyo ban od shis pasha baro ga de na ga daw polo nang ya ga ban shashkor ya ga sur ka jong blay baro ga de na ga daw polo nang ya ga ban shashkor ya ga jingalam umensim jong blay ban ngi yu I hang ni ba blay ula kerkhu yu ba ula roy shikadai ula man bha shikadai hadu ba ka perthai baro ka wei kala yu I ban klayo sngo shapangu Isak haga ga por namar ga jingman bha ka ba blay ula the haga jingem ga jong Isak Baru agak lain agak tahu bulan nang ya gaban shashkor ya ga surga jong blay shim lali hiar syuk rijab ulale wala daw su I ga khmat ga ju kalong ba menta ga snam un sahaban ya kendo ya ga jing ha ga rap karyang henry penban Isak ulaman bha ha ga ta ga snam hapdeng jong ga nam sneo ban ga ngit scam kan ni ga ktien ga jong blay na ga benta jong pi gi ba shashkor kan long ru ga kubor ba kamdan ga ba badu blay kamdan ga bamla badu blay lesi fi yalinti leng ba ga nam sneo fi yalinti leng ba ga jing henry ka wei ga ba pidan kamban le agri ga singi ka ta ga long shashkor ya ga sur ga jong blay shashkor ya ga sur ga jong blay kabar ka banga kwa ya ka fin yo leng ba ga ni ga jing thu ka ta ga long kamat ka ba ar ga long bet yo simbai ubabha Bet yu sembai ubabha hapdeng jongga nam sneo leseu Isak ulaban bet yu sembai belong ujur ujeb naga benta gado henrenga kwa ban penpai pi syaga bakin jaman sim lara fidon hapdeng ga jing one man thait ban bet yeki sembai babha ki balong ka jinglong jingem jongpi ka Bible ka ong wanum sha ba on syukur ringi ya ki ka bangi bet ya ka tangen ot ngiron kam ban bet ya ki so jongom sim ha ga jingem ka jingi ngiron kam ban bet ya ga jingyai sha ngiron kam ban bet ya ga jing ngiron kam ban bet ya ga jing isnai ngiron kam ban bet ya ga jing bha ngiron kam ban bet ki so jongom sim yai bet haki umat ki balong ka jing duai ga jongpi ka jinga dai ga ba em ga jongpi badu blay fin yo ban ot ya ga jingkar ku ha ga jing em ga jongpe bargaktian ga jong blay ka ong bau Isak ha ga ta ga jing ya lenti ga jong ha ga ta ga ri bagat nga ga ju ga Rebeka na mar ga long ga bhabre ula shepting ya ga jing yap na mar jongka ula syukor ki breu hakum ga ga por kani ga banginon kam ban yo alang baga ga jing itu kata galong bangim dei ya ga bangin shepting Isak ha ga jing long breu ula shepting ma ha ga ta ga jing shepting ga jung ula yethu shaki breu baga tengah ga jung ka dei ka para ga jung badul ong ru ya ga jong ka tengah wat nam yethu ki breu ba phalong ka tengah ga junga yo ba ki breu kin penyap namar jong pa kani galong ga kentien ga ba Isak Ukraine sila ga jong ka tengah balai ka daw baro galong na ga daw jong ga jing shepting reler fin puli Genesis galong ba art re khot ba prado khundai fini hang ni ba ga ktien ga jong blay ge thu ba ga we ga sngi us Abimelech uyu yak ga ba Isak bat ka Rebeka ki le kai ha ga jaka ba ga ktien ga jong blay ka Abimelech ula sotho ba ka Rebeka ka dei ka tengah jong Isak
Bat kaktian ke jong blai ke ong bau Abimelek ula khot yo Isak syakat jaka ke budan ula keli u bat hadi nang tau ula plai kita ke shisha bat shisha ke Rebeka ke tengah ke jonga bat hak ke bakado usim ong balai bamela syukur balai bamela thok bat kaktian ke jong blai ke ong ba hakum ke ni ke por usim Abimelek ul ai ke hukum ba baro ki brew kim bet ban kta ya ke tengah ke jong Isak bat keladon ke jing da ke jing sumar baru ke dai na ke daw ke jing syam som ha ke jong blai ya Isak aga jing long breu long breu berjanai long breu biang henre habu kongo e ke tien ke jong blai bu pendam se ke tien ke jong blai ke don ke jing syam som ha na blai aku abani thoi pi ha ke jing em ke jonga bat jong piru lese ngim la ban long ke berjanai shispa na ke shispa ne ke jing ai lenti ke jing da gidang ban sngap ya ke jing lam ke jong ben sim ba khoi wat ye kita ke jing duna ke jing ru utran pendap da ke jingai e ke jong bangai scam ko mau blai le Isak le ru ha ke jing ke jong pi bar ka tien ke jong blai ko mau Isak ula man bha bar ha ke jing man bha ke jong ke Bible ki thu ba ki nong Philistia ki la bishni ya u Isak kila bishni ya Isak ulai kendo ya ke jing sabat ki para breu ki bishni na marga jingker ku ke jong blai ke blathe ha ke jing ke jong Isak maroi bar ka tien ke jong blai ko ong begini ki nong Philistia kila pendap kendo ya ke ni ka pung ke bala ke ba dei jong Isak ke ba kupa jong la ai bar ka tien ke jong blai ko namar ke jing bishni kini kinong Philistia kila set no ya kata pung ke pukri daga kendo baru Abimelek ula ong Isak to ki kerja no nangi na ba melong uba kamdan bor shibon nangi paga Bible ko ong bo Isak u haban kerja no naga jaka ula do no ya gata ga wei naga benta ka bo bleu la kerkhui u reu Isak shim la pen haga donot shim la le persaya ki shim la ya de ki kam jong ka do reu la long u breu ba yesha kani ka long ga dur jong gi so jong men sim ka ba don haga jing jong Isak hapdeng jong kani ke jing ulanang ya ke ban yesha bat ke Bible ko yeto bau Isak ula phati biang ya ke pukri la fin pule hagar khot ke khat phra tin ke jong blai ko ula ti biang ya ke pukri bat haga ke sngi kila yo ya ke na ke pukri bat ke Bible ko ong ban onda kila yo ya ke pukri kala don ke jing bishni na kini ki nong gerar bat kala don ke jing ke ja peleng ki nong ab jingri jong Isak bat ki nong gerar bat ke tien ke jong blai ko ong bau Isak ha ban kenre anona ke jaka ula ai kerteng ya ke pukri ke Isak namar gladon ke jingya ke ja perhadian nang tahu Isak ula lej pat sash kawai ke jaka ula stang banti biang sakawai pat ke pukri perhadian jong kani ke jingti ke pukri kala mi ke nagani ke pukri perhadian jong ke taru kala wan ke jingya balawan ke jingya ke ja biang sashisien bar ke Bible ke itu ba ula ai kertangi ke jaka ke Isak nama blai kala don ke jingya ke ja hang niru Isak shimla don hang ta sa kata ke jaka ula kenria no kata ke jaka bula ti sakawai pat ke pukri bat ke Bible ko ong ula ti ya ke pukri pat hadien ke balaisien shim la ya kendu sho ya ke jinge bat ke jingka ya ke ja naga benta ke pukri bula ai kerteng ya kata ke pukri Rehoboth kabamut bau blai ul ai ya ga jing roi bat ga jing jathat na kinong shon baro utra la pen kelot yau Isak bat ngi hang ne bau Isak shim la ya ga jinglong bakin jado ula yai bet ya ga jinglong bakin jaman sim kita kalong ga jing yai sha ga jing yai map bat ga Bible ka ong bau Isak ula shim ya ga we ga sinjam shakawai pat ga sinjam bat kat shibau let ula mat ya ga jing man roi namar bau sotho ba ga jing roi ka wan nau blai kam shimla wan no breu kadung na pteng jongpi ha ga jim ga jongpi pidon ha preng ga jing ya lenti let's say fila bandon ha ke Isak ha ga ba ga don ga jing bishni na ki breu ka don ga jing ka ja ka don ga jing ha pteng jongpi bat ki wei pat ki breu wanum shong hangta wanum don hangta fila ban kan be ashka wei pat ka jaka let's say ha ka wei pat ka jaka ka long ru ga set na ya ga ba ki breu kem pat shimla la ya ga ban ai jing ja thai na ga ban ta jongpi whatever fi kongo you blai whatever fi ya egalanti ga jong blai pen ban firang ken do ga jinge wanam shong hangta ken ria shakawe ga jaka problem IP ke Rehoboth kan ni ke Rehoboth ka dei ga jing a jat hat go tran IP namar ka jing don rengkat ka jung ha ga jing don rengkat ka jong blai ka don ga jing jat hat barbor
Baling ba gajing itu kana sipangu Isak ni I bau blei shim la no yo Isak la long ringkat bau Isak blei namar bau Isak ula kongo ye gaktien ke jong blei bat kat ka bau Isak ule kalaman bha blei namar bau la shashko ye ke sur ke jong blei bat ka ba ar kalong bau Isak ula yai bet yo sembai la kalong ha ka ba kinja do la kalong ha ka ba kinja mensiam ha ka ba kinja do ula tre ye ke kam wada preng ke jing do jingkerman shim la no ula tre ye ke kam ka bu dei ye ke ban le ha ke bakin jaman sim ula sei ki so jong man sim ha gajing dei jong ubat ki para breu baro hang ta ken gajing man bha kala nang yei wan kala nang yei long ha gajing em ke jong ang scam lembaga ni gajing ikai fin ken ma ke ni ki arli ki mat ka baning kong hapdeng jong kanem sneu shash ko ri ke sur ke jong blai ka baar hapdeng jong kanem sneu wat no man thaj ban bet one man thaj ban tre le ek ba blei uphai pi fin le nang ta sei ki so jong men sim bet ye ki simbai ki ba im ha ga jing im ga jong pi klempep ka jing man bha ga jong blei kan wan ja ga jing im ga jong pi kum ba ka long hau Isak bon sien ki breu kim shash kor ga sur ga jong blei bon sien ki breu ki klat ye ga ban chania au blei bon sien ki breu ki shepting aba fi kongo you thrive dan kam ban shepting mar ka bible kong ro blei long ga liang ga jingi we ban yang persayangi ban ga ngi scam ga ni ga sngi go mentaru ko shash ko re ga ni ga jingi kai ken mau la da fi kongo you thrive long ga liang ga jongpi bar wo thrive long ga liang ga jongpi om dan breu ha ga perthai om dan syaitan om dan angel bala ban yang persaya pi blei ulong ringkat bat pi dan ha ga liang jong ga jingjam the doblen kur kui pi ni ski dan benar-benar nak teng jong fi dan kami ke jing doai ke berkerpang aku aban doai ke bentar jong pi hak di ke klemat angit scam bu troan kur kui pi hak nu ke jeka ku fidan tungin doai lang a try playing a doai na ke bentar ki khon ke jome baro ki badan hak nu ke jaka blai ki ba shashkor ye ke ni ke jing hi kai ki ba shashkor ye ke ni ke ktien ke jome ablai nga doai ba hak nu ke jaka ki don ablai la ki don kam ke kamba ki don kam ke jingman bha ke try ki don kam ko try ke surna me ablai preng jong ke jinge preng jong ke nam sne ablai men kren ye ki ko try men kren ki ling ba men simba khoi bangai scam ha ke jinge lam len ti ke jome men simba khoi ki la ban shim ye ke sinjam bakin ya ablai bangai scam ni kai ki kumno bakin kren bar ke ai ke bakin le bar shai bakin le ko try kan long bai da ke jinge lam ke jong ben sim jong be bangai doai ke jinge ai ke jome kan da stot kan da shlei ha ke jinge em ke jo ki ko try ban ga ngit scam baga jingkat khu ga jomi ga try kala long lupa na ke banta jki shameng ai ga buram bat ke jingero able na me sngo ga jing duai ga try aduai ga jing pen kya ga brei brei preng ga jing pang able aduai ga jing polite nan gi brei brei kam ga jing polite na ngit scam kat bidang shashkor bidang priang ni ga jing duai ga jing polite ga jing pen kya ga la to ja ga jing em ga jing ki ga try shameng ai ga buram bat tang shame hi ha ga kertang ga jong Jesus Christ nga duai amen Dublin kur khu yupi pangin sei kendopat hakawai ke por amen